Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng PDF kalalit banjirap ya ka shnong mukro hadian gajing syaksiat yap kibrio ka shnong haki pulut ka asam men haka arpo artarek unai wing arhajar arpo ar. Nakalyang kaseng kala penram jor bat kala ong ba ya kate gajing ja mna satya ban priang bat ka pinjam daw ya ka jat ban rio. Kaseng kala ya thuru ba ka jingrung kibrio jong ka asam po Meghalaya ka jana ka por sya ka por bat kaseng kan sa airu ya ka jingtho sya menteri rang ba bandawa man bu no mardor ya ka police outpost ha mukro amha barato. Hadian ba yosmo ya to jingja marmar hi nagalyang jong ka party haka jing ya dan ringkat lang i presiden mengaku working presiden haka juga por kum cabinet minister jong ka jela jongi bat working presiden jong ka youth bat katukan ni member ni lahir sport mukro ban le hiban le jengok ban pe ya ni ka jinglong ka jingman te kai ka ba pelong yangi ka long ba ngisyam ba kitu kilong yeng long sam bo pli bladu no ya ki ba ba than mo kidai ki ba wan ka yeng ka beduk besuk bo pli kidai tang kinong rap bat ka ba isang sat adu kata ata ban pe namar ba kat kum ka jing ya kran kat kum ka je kendo kat kum ka jing ya kran bat kinong yalam snong uhe snong peni ba ki pulit asam kila le don border bagi rung hadu apo snong ban siat pathar ya ki paj ba nong snong kadai ke bomla ban pediang bat kadai ke jingle ri khlau jung pulit asam ni peram me kane bat ngi skam ba kum gini ke jingja kinuman jashu bat ngida shim ya ka benta ka ba kongsan adu tata ban keren tinggi bat ban penbor ya sarkaru bahkan le nak benta kini ke jingja ke baca hapo mukro kalong ke jingdu ke bakrau ya ki paradok persnam berkadai ke jing jam daw yang ikum kejaj ben riuru ba ki pulit asam ki rung hadu pau snong jong ki paradok persnam jong i ban syuan ban siat pathar kalong ke bomla ban pediak pi hadian bang ngilai kendu ngilai yo ban syong bat ki nong elam snong ru oi fi ba ka extreme member jong ka snong hi borok oi ki da pediang ngida yo ban ya syong ban ya discuss bat ki we dei bat kan ka jinglong jingman ngilai yo ban kali ban perthau na kiru bat ka ba ki thu ma ki kalong ba kani ka jingja bat kani ka jingwan ban runga ki snong gi thau na ka por ki jule na ka liangka asam khamtam ki pulit asam na du ki forest guard na du ki pulit du kumjo bat ka ka bagi kwa na ka liangka snong ga jing pensngau kamlong ki ong ban bu ya kani ka police outpost apo baratu kamnum dan jingrap ndiat e ru em hanre ka bakongsan ni ka police outpost menta kadai bandai be happo bakut jong snong mukro kandai ka bordar hadu bajan poi bat ka snong mokailum mur kadai ka snong karbi kabakin kan dia jan bat ki habakut snong ki ong kadai ka snong thmai ne kumta haimat te hangta mut kan yarap namar ba ki ni ki pulit ki jongi mut ki yo ban pej ya ka jingrung ka jingmi ka jing ya le mon jong ki pulit asam ladang ibu sepo baratu mut kanum dan kano ka jing yarap ya ki nong snong lengba kan jing penting ka jing pensme ka jing wanrung na ka por ban penting ya ki briu ki jongi mut kanum dan jing mut hanre ka bakongsan na ka ban bu hang tai mut kan long ka jingrap na mentaki briu ki jongi ya kan ka police outpost na ka liang jong parti kan sa syong mene perkhat bat ngiru ngiladap keren syai plai apo ka newspaper ka ba menen ka puni anong newspaper apo maupar ka balami ka long ba ngi na ka liang ka parti ngila kerpat bat ngi penbor ka sarkaru baka ni ka police outpost di ban bu bai apo mukro bahkan long ka jingsuk jingsang bahkan long ka jingsingan yaki paj ba nong snong umdei ong ban bu shawai kata ka dang liang parti kan ai ka jingtho ka ba syai bat ngini kendu yo chimistan dolawan na podeli bangini keren yu halor kene Nakalyang MLA ka sorau ba Gavin Megal Meliam ulapan pau ka jing sngosi ka bajor baru laban rap da ka baong long kat balong ban shimti ka jing embrio kam long ka lenti ka badai shu ba Gavin ulaong ba ka jing ja hamukro kan pensnam ya ka jing penbet yaw put usam ha ka benta ka baar la ni ka phase 2 pat kani kan kata ya ka jilla ba Gavin ulaong ru ba ka sarkar Meghalaya kam de ban pendam hakmat jong ka sarkar Assam bat khap ban pen e bat long dukhi nakaliang nga jongi hi kum party ngi pen pau ya ka jing sosi ka bajur ya to ka jing ja ka ba isaj met da shisha hang te po mukro ha bangila yo i ba santali ki men sim ki pokoldor kila du no ya la ka jong ka jing im long kat balong ban shim ya ka jing im ki breo aso kamlong kalenti ka bade
bana kaliang ka jongi kum ka party ngi pen remjur halor kani ka jingja hang te mukro hoi ngi so thu de shisha bana kaliang ka jongi haka apolai tarik ngi lawan ban ya wan man solem ya kita ki bayang basam ki du no ik ba i pathon ki jongki kala long sha ki ba i pangnut de shisha ban yu i ba de shisha dan kaliang jongki ki du kan san ya la ki jong ki ba i ki bathon te na kaliang ka jongi hoi ngi yu i ban kaliang jong ka central government kala IT ya kan ka jing tokit sha ka CBI henry ngi dawa ba ka jing tokit kalong ko ba bech bar ka ba koloi khnang pagita ki badon kti ken ngat kat kum ki ken don jong ka ai mar hoi ni so thu ba ka interstate border dispute om la ban len kebala yaine adu menta la de ki pho snem ban sol fia ka kamlong ka basuk hoi na kaliang jong sarkal jilla ka sim ki sinjam bo per hang ni sarkal government ban persang man solve han ni so thu kat bom patla ban penbe ya kini ki jaka shagi khaput kadiga benta ban kaliang ka jongi ban kin tujur ya ka sarkal jilla bala kumno ngin happen biang pat yaki bor pahra syakite kijaka jong kaput mangi so thu teng kalong ko baso sangsot ba nakaliang jong ki parado prasnam jongi ba song syakithan kaput ke im ha kajing bom song sngai kajing bom song suk te kadiga benta ba nakaliang jong sarkal jilla dan kawai ka pot kawai pat ban pentikana ba ki pajba ki jongi kindon ya kata kajing song sngai kebatikana